long ka eka khubor babahabat ka nuksa ka babahatam yaki babiang hakalyang ki Khmat kumbala ai kerpang do ublei bat ka long ka khubor ka ba ai Jingkyntiew hak ba ki Shijur Watla Ïohi ki Khmat ba ki shimpat ya ka rai rang ba dak ba penlong ya ka Jingkyntiew Kurim ka badan Burom hak Khmat ubrio ublei ka ba phu ba phieng bat ban shim ya ka ta ka rai nak benta ban sandur ya ka long ying long sem ba thamai kani kala pau perthei haki Shijur ki samla ba kan thop ya usamla Gabriel nongrum nakashnong skun ri Bhoi bat ka samla namita haloi nakajala asam hak babaro arngut Ïohi satya ki Khmat bat kila kloi pat ban shim ya kalingkor ban long kmi long kpa ban sandur ya ka ying ka sem ba thamai dak ba kila Pyndep ya ka Jingkyntiew Kurim ka ba phu ba phieng bat ka badan Burom. Kini ki Shijur kila penlingok ngan ya ki babun balang hari Bhoi bat la aru ban ong wat hakajala bat karihi barok kawei namar kum ki samla bala I bha ka jingmut jing perkhat bat Watla kimla ban Ïohi ki Khmat kila Pyndep ya ka Jingkyntiew Kurim haka khandai tarik uram phang arja ar phausaw hanong po parish hak ba ufada James mani ula Pyndep ya kan yam karukom lingba ka mas Jingkyntiew Kurim bakini ki Shijur ki shim ya ka jing smai ban long kawei haka pang ka shitom haka suk ka san ne hakinu ki benta banya kendo haka jingyai lenti jongki haba Pyndep ya kanyam karukom jong kamas Jingkyntiew Kurim la sakhilang ru da kajingdon lang uparish priest ka nongpo parish ufada Peters imli ki sister bat kenthup ki kha kiman ki bahing hasem bat kilok ki jor ki balawan ban sanran ni kini ki Shijur na ka benta ban Pyndep ya ka Jingkyntiew Kurim ka ba shongkun bat shong khyabha. I, Gabriel, take you, Namita Angel Haloi, to be my wife. I promise to be true to you in good times and in bad, in sickness and in health. I will love and honor you all the days of my life. I am Namita Angel take Gabriel to be my husband. I promise to be true to you in good times and bad, and in sickness and health. I will love you, honor you all the days of my life. May the Lord give you strength to be faithful to each other and fill you with His blessings. And remember, what God has joined, man must not divide. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You gave man the constant help of woman, so that man and woman should no longer be two, but one flesh. You teach us that what you have united may never be divided. Father, by your plan, man and woman are united, and married life has been established as the one blessing that has not forfeited by ordinary sin
or washed away by the flesh. Look upon love, upon this woman, your daughter, now joined to her husband in marriage. She asks your blessing. Give her love and peace. Kumban penpau perthei halor kasap bala ai kerpang da ublei kini ki Shijur Watla kimla ban Ïohi ki Khmat Henry ki de ki bala nang lastat bat ki donru hakikam ki jam hakba usamla Gabriel ulatrei kum u accessibility tester ha IT sector jang ka company barrier break ha Mumbai bat utrei online na Bangalore bat ka samla namika haloi katrei kum ka customer care executive jang ka company Vindhya E-Info Media Private Limited Bangalore haba phaipat shakajing sedang banyadon kata gajing yadei kadai nadu usnam ahrajar khat khandai baka samla namika haloi kadai ka iet ye u kum urang yele kai football ka Bangalore bat suki kile kandu bat kila don gajing yadei tat hadu bakila shim ya karai rangba banyalong lang ka wei nakabenta bante ya kalong ying long sam ka bathamai kum balong lem ki wei haba yakran bat kinong tho khobor halor kanika Jingkyntiew Kurim kini ki Shijur usamla Gabriel nongrum bat ka samla namika haloi kila phla bagani ka jingshim rai jongki banyalong lang kawei nakabenta bante ya ka yinga sem kade ka rai rangba kabakila shimrai hi baro arngut bat om shem ladon manoru ban penbor ya ki ban shim ya ka kam shong kha shong man Dapat di single komen ka bangam la asu ban express hakipat ba but aku adu ban sim kane ka bu ka opportunity bangan khotlang ya kibai pat ki para samla bakin ya simlang ya kane ka ju ka sinjam ka mga rasim mentakas kadaw kalong ba bar khoi larangi dunane tarangi dona Khmat ne ke ru kamsong ha ka jiduna handai ka song katno filong independent ha ka katno filong independent simen handai da filong independent la rafi Ïohi Khmat makradu ngam tharai bakan long success ba fin la ban simne kare kawai ka jinglong independent ka de bakong santam menengkong ka keluarjang jangai ki samlambar khat jang ka rime kale kalong ba bakin ya simle me kane kasinjam but bakin simle kane kasinjam hakat por ba kila long independent kumbalang mangi arngut mentang ila yang halaka jong ki kijat but ngila ban ngimda di dependent sure ka hakiwe tata kadaw ngisa simle kane kasinjam nga yakindui ina tong iwan sa football kadal ka national tournament sa Bangalore nantap de ngiya kun final hatak por ka team jonga but gidan sa kawai ka team de ngi represent ka Bethany society hatak por iner iwan kum audience ban iya ka football nantap de hatak por like nijab mangi but iru ikwa ban ai kuble yanga tangba nawar bangila kerki pat ngila song ah raka kali bat ngila lingno te ine pada kata ka jinsa no pamyo ban kublai ki ila wan ki contact number hanta pada ila ban yo kren bat ila wish yang congratulations nawar ba hak tu kasih ni job mangi ka final bat ngalong top scorer mga te nalo kataru ine i jonga i football fan hi iru isa lakai football tama not kumbala mga just for recreation sila nga tre apo IT sector ba snai kiniki website laneki documents namba kibri kibaduna document kumangi kibam kiba don kiniki different types of disabilities ba kidon ki disabilities ba kakti jo ki kasuk hiube kamdal long stable rehaju ya ki this tissue ngitai but kawai ka jongi kalong ba ka market kalong ba la fi kumna ba fin kringi ki customer ke ba
Pide ban la ba baro khai ki customer jamfi wala ki duna ka Khmat ne Ïohi ne kila ban kide ban la ban use ya ka product jamfi. For example ka mobile ka simple mobile kana ka keypad ka bang ma ka keypad ngila ban use handai not fully ngimla ban utilize ya ka fully handai ya kana masawan kana ka Android phone kini ki smartphone e te dangi on your talk back about masin on your talk back means you can sell your products anywhere but you know fila ban sell ya ka products ya ki with disabilities fila ban sell you ki sighted friends yung kumtakin ka ikan kiu ka perthel kan roy but kan kini ki kamtami kibri ki balong kamang nginam sa kut sadin